But haka jinglet puli ke jonga. Ngalayo benlet puli hang te hasosolong. Ningkong ngalayo ban puli. Haka school ke baki khot kerteng. Ke Jiao Presbyterian School. But hadin kata ngalayo ban puli ha Government Boys Higher Secondary School. Kabang ngalayo ban puli lang bari ba bright ru haka taka Joko School. Pada hadin kata ang layo ban pendap ya kecing puli ke jonga. Nang te na St. Edmunds College. Bar nga layo ru ban pendap ya ka MA bar ka PhD ke jonga. Nang te na ka school ba Northeastern Hill University. Hababi perkat ya kata kecing puli ke jonga. Kaba nga puli hang te ha sorsulong. Pila banong ba ngami na kalong ying kababit kababiang Henry Kamlong punta. Ngami na kalong ying kabaduk kalong ying kaba imay ipay jongi kidai tanggi nongrep kibasa hanong pendong ngalit school hangte ya sorsolong ngalit haki school kaba ngalabanong kaba ngisiyo ay kaba nghapan siyo tang arting ka shibanay pat hakashi snam siyo tang arhusaw tingka ay but nipuliro ka school kaba ngiyo yakikot daga bangi siu tang siting ka bat ngi yo pada ban puli ya ta ka Scott school ke bangi yong ke bangi happen pin pai hadin anda ngila dep ya ke jing puli jongi ha ka si snam kata ka ni kom puli ke jongi bat ngala yo ban hikai hadin ke jing puli ke jonga hang the Harimbai Presbyterian Higher Secondary School kabaran ha East China Hills District. Berkatu kani benai ngali obenika yang tu ngalayo pada kala ya kaban hikai yang tei Hasinot College kumbakhan du snem tamai ai nadu snem arajar nyau hadu snem arajar arpulai hadin kata daga jingkerku ke jingprelat ke jongblei ngalayo ben hikai hang tei Northeastern Hill University hadu menta but ngakwa ben ya thu ipi ya ka jing ya lenti ke jongam ha ka politics ngangam dei ubri don benta bat ka no gono ka seng san perthai bat kani nga kwa banong ba ngan ngampat judan bat ka no gono ka seng san perthai light no na ka Voice of the People Party but light no na ka Voice of the People Party nang ni sakmat ru ngan nam don hi bar kanu ka seng san perthai namar ka seng san perthai ka baya ha bar kanong rim ka jonga dei tanga Voice of the People Party habanga mi sakhmat ya ka bandon benta ba ka politics ya ka bandon benta man seng ya ka Voice of the People Party ki paralok jonga ki lengo ba kumno ubat skemmer bo un mi ya ka bandon benta ha ka politics namar kitip baka nongrem jonga kalong ka baskem baka nongrem ka jonga kalong bangam ya pen ya kata ka nongrem ka babha ka banga ksekren mangam jitanat igibriu kiba ai pisa ngam jitanat igibriu kiba pendangkam daga lenti ka bomdei ha ka por election tigila lengo kumno bangangan laban imslam ha ka politics Henry nganong ipi kata kanong rim ke jonga kaya ringkat bat kanong rim jonga Voice of the People Party kam ya bakla kam ya tengku Henry kaya ringkat kata ka penlong ya ka bangandon benta bat ka Voice of the People Party hado kan ni khalembat bat ngengek scam manang ni sakmat ru ngenang yo benyatrai bat ka Voice of the People Party hausam arajar arpuai ngadon kita ka jingling ka mensim ka jonga habang apet ya ka jinglong jingman jonga ni ka jela ka jongi ho ya ka badon ka jingkala sarkar haus nam arajar khapra habala mi bujili daw way pat chief minister ngalat ngaudon ka jingkermen kindiat wala dangam not bandon kita ka jingkermen sibon Henry ngas ngau bangadon ka jingkermen kindiat Henry da kamadin jong snem arajar katpra
Hausnem arajar khat khandai. Hausnem arajar arphau. Arajar arphway. Hadin bengelio I bani pulih ki kot kubor. Bakumno ki badon haga bor haga ta por. Ki pendan kam ya bor. Naga benta ka jingmentoi simet ka jongki. Niyo I bakumno la tho kot kubor. Bagi don kita ke jingle cubor. Haga kam khayi ya kidawyong. Batang gitu ki badon haga bor. Kila ban pendan kam bakla. Bakumno ki badon haga bor. King bamsap ki bampong. Hagi skim ki ba pher ki ba pentrikam hagani ga jala ka jongi habang ye iba wat ka high court kami sakmat ya ga ban kentho persya ya ga jingle don board to ka sarkar kato kapin ling ai ka mensim ga jonga haga ta ka por ga dangkli se iba arden idon se iba arden idon nabar ka ri ba ga jai ben riu ka don kam yi kata ka dei ka jing perkhat jonga haga mensim ko jonga simet henday hakum kata kapor ngangeng pagade ke jing peniat ke jong ublay haga way ka si ngayo ya ka phone call nai ba aden koy ko mga chay thu ipi kipai ba nga bali ba aden ngim dara don than kata ka jing edai kabajan hado kata ka bangalaban ong bangidai parolok ngingu se kendo kumtu hakikam ki khep ki bangi kendo haki program Om day bangini day paralok. Henry hakata ka si phone yang But ngam don hiru yo phone number jungi. Barhabai phone yung mga kuwa banyak kendu yang nakabenta banyak keren ya ke jinglong jingman jong ke jela ke jungi. Tinggal ong ngan wan banyak kendu ya pi. Om ba pen wan banyak kendu yang nomor pi day uri orang ba ngadai tang ukna samla. Dia hak si beliakut. Let saying jong ya ka bagin ni kren ondang ile kren kuma siken tatam mi hilo ong ba ni don kamban ka kenhun ya ka bagin ni train na ka bentam ka jaj ben rew ka jongi ngale kli hang ta mano badon iba adan ile tho ya ki bak don benta hakata kenhun but way na gini rang ba ubay iba adan ni tho kadai ka kerteng jong isariki kajing don jong isariki kala ya kata ka mensim kajing sngaus kem hanga ya ka bangan don benta bat kani ka kenhun na lorba ngala kwa ya ka ban krisyan ya iba aden na marga jing ya lenti ka jong ka bangala pek hai la bon snem nadu ke snem araja sipo sheneng ya ka bailas dang ya ka clean politics but haga tu apor ngai badai tang ka lenti ka ba iba adan ihikai kata ka clean politics ka ba ilait na ka way ka jaka sa ka way ka jaka ka ba iba bright rule don benta ya ka ban penso tho i ki pai ba ngas ngo ba ka dai tang ka ni ka lenti ya ka ban khlepat ya ka jat ben rego jongi ya ka ban khlepat ya kata ka burom ki ijot jong ka jala ka jongi but ngas ngo mga dai ben mi sakmat ya ka ban ya ka jingkersan yai ba aden yai sariki baki weki khot ki badon hakata ka por barhabang apai ya isariki ru ka wei na ki video ka bangadang yo ka ken mau ya gani ka ikren but ka video ngadang yo dang don ba pha yang mentan ka bada syong hangni bai ong banga isanai ngas ngausanai ba aden bai mi marwai bai perta ban pen ya ka jat ben riu but iru imi sakmat ban yasnok tilang ban iba aden ngapat nga mi sakmat ya ka ban yasnok ti bat iba aden bat isariki kibalong kinong yalam choka voice of the people party ngam sem mi sakmat ya ka ban election iba bra itibhay kata ngam sem mi sakmat ya ka ban long MDC ngam sem mi sakmat ban long kum UMLA lane kum UMP Henry mi sakmat tang ban ya ka jingkersan ya kinong yalam joka voice of the people party haga jingele ke jongki ya ka ban wanra ya kata ka sensar ka khabar ka bakut ban wanra ya kata ka emlang ka salang ka tebreu teblei ban wanra sai sinpat ya kata ka hok ka sot ha ka rukom sensar ka khadar ya ka bangila dono nakani ka jala ke jongi ngam sempoi perkhat ba
kata ka jingmi ke jonga ya ka ban kersan ya kini ginong yalam ka long penban yang ya ka bangan hap ban yele ya ka di election daga jingsim no jong blai ya isarki shiteng por ngami ya ka ban kersan isarki henry mentanga hap ban mi ya ka ban simti ya ka kam ka ba iha ban ino sadin namar ublay ula simtino ya isha ladihi. But haba ka voice of the people party ka bhai khmat sanga ya ka bangan niya le ya ka election nga sim ya ka da ka jingket kli na ka banta ka thong jo ka voice of the people party na ka banta ka river ka jai ben re ko jongi na ka banta ka imlang ka salang ka jongi kata ka dei ka banga sim ya ka ni ka rai ya ka bangan mi syakmat hoi ka jingtmu ko jonga ka long ba nga nom don benta slam maka politics nga nom yele ik election hindi ka jing panya ka jong blay kalong da kumway nga tmuwan poy shaway ublay panya ka jing im jonga shaway berkay nga mga kwa wanong kalong ba kumbo blay lo panya ka jing im jonga hakini ki por balalit no nga ngits kembo blay panya ka jing im jonga nang ni syakmat marublay ubu yang hakacaka ka bangampoy perkhat ngengit skem lu baublay undon rengkat ya jing ya lenti jongi kum voice nang ni